Ka nong yalam bat ke MLA ka National People's Party NPP ka Dr. Misil Amperin Langdo kalaong ba ka seng Voice of the People Party VPP kadai ban up ya kabha jongka bat ban ailat ya kito kibaliyo ya katai kabha sansyar bakin sansyar kalaong ba kane ka jingkan tho kadai tang ka jingkan tho lada omla ban pensisha lem kumta kino kila ban kren kat baki kwa Henry Kamper ya kani kala ben rabru da kabaong ab ya kabha jongpi kaban sawan Henry kat bompat dai kapor ai lachwa ya kito kibasan syar pakin sensyar kani ka jingong jong i Dr. Amparin kabalong ru ka menteri jong ka sarkar kadai halor ke jingkeno kelum ka WPP haman kijaka ba ka sarkar kabayalam khmat da ka NPP kadai ka babam tu habaro kiliang kala ongru ba ka ai ka ba ka sarkar kale kipat ba kin sabishar da ka ba ongru ba hadin ki election MP ki babon kibreu ki la pai phang namar kibreu ha kane ke chala dai ki batip kum kita ki bapro jabing ha ka san perthai ka Dr. Amparin kala ong shu ba kane ka jingkan tho kam dai shu ka ai ka badang thamai bat ka shim ba kane ka dai ba kinong mi khmat kilale ya ka kamram ka chongki da ka baong ba dai ban keno ya ki political party habarem election namar dai ka ba shisha bat don kam ban ai ka jing sekri ka ba bhasha ki patba kala ongru ba ka long ka basuk ban kedeuti ya ki wei tang ba ka ba don kam ka dai ban trei bat ban don bat ki patba haba ki don kam ye ki